Namar shen ïoh jingtip halor ka jingjia pluh ïing ha ka shnong Umling, Ri Bhoi District, kaba la jia hynne ka step synñia, ki nongïalam jong ka seng KSU na Umling Unit ki la poi ha katei ka jaka na ka bynta ban wan sngewlem ryngkat ka jingpynmang ïa ki jingïarap bad kumjuh ruh ka jingïarap ban weng ïa ki tiar ki tar kiba la sahtah ha madan namar ka jingkyrkieh ban pynlip ïa ka ding da ki bor pulit pynlip ding. Ki dkhot jong ka seng ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem ïa katei ka longïing kaba mad ïa kane ka jingjia. Ïa ka kynhun ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng KSU la ïalam da u samla Baiashah Lapang, uba dei u President, u samla Lurmangkara Syngkli, uba dei u Finance Secretary, lem bad kiwei kiwei. U President ka seng u la ong ba ki dkhot jong ka seng kin sa pynpaw ïa ki lad ki lynti na ka bynta ban pynïoh ïa ka jingïarap ïa kane ka longïing. Kum ban shu kdew ba kane ka ïing kaba la ïngkhong na ka jingklang jong katei ka ding ka dei ka ïing jong ka Kong Brilliancy Tangsang, kaba don ïa arngut ki khun shynrang, uwei uba 6 snem bad uwei pat uba dang 3 snem ka rta. Por hadien ba ngi la ïohsngew na dkhot jong ngi, member jong ngi, hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ka don ka jingjia hangne ha Umling. Te ngi da ka jingsngewkhia ngi la wan marmar sha kane ka jingjia kaba sngewsih hangne ha Umling. Ka dei ka jingjia kaba kawei ka longïing ka la kum pluh noh ïa kane ka ïing. Te ngi la wan peit wan khmih, ngi la ïohi ba shibun kiei kiei ki tiar ki tar kiba don hangne ka ïing ki la duh lut baroh ki jingdon ki jingem. Te ngi na ka liang jong ka KSU ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw kum ki para doh para snam, kum ki nongshong shnong, kum ki nongshong shnong nongthaw jong ngi kiba sah hapoh ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi kiba mad ïa kane ka lanot, ba mad ïa kane ka jingshem kaba sngewsih. Te ngi pynpaw da ka jingsngewkhia kaba ngi wan hangne ban ai mynsiem ïa ki ruh ba ngi na ka liang jong ka KSU ba ngin pyrshang katba lah ba ngin wad ki lad ki lynti ba katba lah ba ngi kwah ba ngin ai ka jingïarap katba ngi sngewsynei, katba ngi lah ha kane ka longïing kaba shem ïa kane ka lanot.